don burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka kyntiew kumba ha bneng. Wai ïa ngi mynta ka jingmap jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ringkan jong ngi, kumba ngi ruh map ïa ki ba sniew ïa ngi. Wat wad ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkha kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ha bneng bad ka kyntiew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la hun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kren da ka Maria Theisotti, uba la shah shim beit hapoh Pontius Pilatus, la shah ïa u, pynïaw bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la hiar sha bneng, u shon sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban pynbishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïaseng la ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat kyrduh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai kyrkhu jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai kyrkhu jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun marwei jong me, U Trai kyrkhu jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit da u san jong u, to isynei ïa ngi bad baroh. bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Kpa bymjukut. Nga kyrpad ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Kyrpad jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Kpa bymjukut. Nga kyrpad ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Kyrpad jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Lada kane ka jingisynei jong U Blei, ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na shadem, Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ïaroh ïa u Trai. la jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka upohliew ba khuid ka jingmaïa jong u Trinity Bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba wan hiar sha pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba mih na ka diengmong ka dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba don hapoh ka dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba synran ki jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingpyngin bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud jong Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi wan aiti ha me ïa ki jingangnud babun jong ngi. Men hap shim dih pura ïa ki jingangnud jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, namar ka jingisynei ka jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ïa kita ki sister ha ka patok. Bad me la pyllait ïa ki na ka patok lyngba ka jingisynei ka jong me. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu na ka bynta ka jingai ei baroh kaba me la tei sei halor jong ngi, halor ki jingduwai jong babun ngut. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha ka jingaiei jong ngi, ha ka jingjynjar jong ngi. Pynkhlaiñ ïa ngi ha ka jingaiei. Pynshlei ïa ngi da ka jingïeit shibun jong me. Katba ngi puson na ka Salm 46 ter ter, kyrkhu kyrdoh shuh shuh ïa ngi. Ka mynsiem jong nga ka sngewdukh kumta na ri Jordan, na u lum Hermon, na ri lum Mizar, ngan kynmaw ïa me. Ka tawei duriaw ka sawa sha ka tawei duriaw ha ka jingkyrhuh ki umpa jong me. Thik kum ki jingat pynlung bad ki dew da kiba me la tyllep ïa ka mynsiem jong nga. Mynsngi U Trai u tei ki jingaiei, mynmiet nga rwai ha u, ka jingïaroh ha U Blei ka jingim jong nga. Ko Blei basbun bad ba isynei, ngi aiti ha me ïa baroh ki jingangnud jong ngi ha kane ka por. Ko Jisu, ngi don hapdeng babun ki jingeh, ki jingjynjar, ki jingsngew kut lad. Men ym plie lad ïa ngi ko Jisu. Khlem ma me ngim don jingim, khlem ka jingisynei jong me ngin ym ïai shaphrang. Ai ba ka bor jong me kan nang seisoh ha ka jingim jong ngi. Ai ba ka bor jong me kan nang pyllait lut ïa ngi na ka jingeh babun jong ngi. Ngi aiti ko Khrist Jisu ha khmat jong me ïa ki jingangnud jong ki ïing ki sem jong ngi, ka jingangnud jong ka jingim shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba kyrpad ïa ngi ban duwai. Don bun ki hynmen ki para kiba pang kiba shitom. Don kiba ka tmier ka jingïap. Don kiba pang jur. Jisu, ngi aiti ïa ki baroh sha me. Wat lada ngim lah ban ïohi markhmat ïa ki, me dang ïohi ïa ki, me dang ïohsngew ïa ki, me tip ïa ki jingmut ki jong ki. Ko Jisu ba ïeit, me long U Blei uba ïohi, uba ïohsngew, uba kynmaw, uba tip. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat, wan ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Wan ïarap ïa ki hynmen ki para kiba duwai lang bad ngi ha kane ka por, na kylleng kylleng ka jaka. Ai ba kin nang ïoh ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Kyrkhu ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh, pynkyntang ïa ki baroh. Ko Jisu, ngi aiti ruh ha ka kti jong me ïa ka ri India. Katba nang ïai shaphrang, ngi ïohsngew bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Khamtam eh ka jingshah leh beit ïa ki Khristan kylleng kylleng. Ngi ïa duwai na ka bynta baroh kiba ïaid pyrshah ïa ka suk ka saiñ jong ka pyrthei. Ngi kyrpad ïa me, men nang kyrkhu ïa ki baroh, men nang pyntngen ïa ki baroh. Khamtam eh ïa kiba jrang dol, ïa ki RSS bad kiwei kiwei ki kynhun kiba ym pat don kata ka jingïeit burom iwei ïa iwei pat. Kyrkhu ïa ki, pynshlei ïa ki, pynkyntang ïa ki, ba ka ri baroh kawei kan long ka ri jong ka jingsuk, ri jong ka jingïeit, ri jong ka jingïasngewthuh. Ko Jisu, teh lang ïa ngi baroh kawei ha ka kawei ka pyrta jong ka jingïeit jong me. Jisu, ngi aiti ruh ïa ki hynmen ki para kiba pang kiba shitom, kiba duk, kiba sngew jynjar, kiba ïam sngewsih ha kane ka khyllipmat. Ngi wanrah ruh ha khmat jong me ïa ki hynmen ki para kiba pyrkhat ban pynduh noh ïa ka jingim jong ki, ki pyrkhat ban pynïap ïa lade. Ngi aiti ruh ïa ki briew kiba leh sniew ha kane ka por, kiba leh beiñ ïa kiwei, kiba pynsniew ïa kiwei, kiba pynjot ïa kiwei. Jisu, men nang kner la ka kti jong me halor baroh ka jinglong jong ka jingim jong ngi, jinglong jong ki hynmen ki para, jinglong jong baroh ki briew sawdong jong ngi. Ai bor ïa ngi iwei pa iwei, kyntiew burom ïa ngi baroh da ka jingisynei ka jong me. Khamtam eh ha kane ka sngi ruh, katba ngi pan ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor ha kane ka 2 tarik, ha kaba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka Maria Theisotti jong ki angel. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, ba ngin nang tur shajan ïa me da ka jingisynei jong me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, ai ïa ngi ko Jisu, pynduh ïa ngi ko Jisu, ai ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai kam bala ïa iwei pa iwei halor jong ngi Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist.